Kashnong demeu kabahap haka penusla civil subdivision bat penusla si an RD block mentaka step ke sauterik jong umnai April arhajar arpuar kalamat yau labak lapsan wajurba ubala ther daki katto katne kenta klem sange kala penlong ya kiba bun ki jaka haka ni kashnong bakinlong kiba shlei daki umsao kajing ther jong une ulabba lapsan mentaka step kala penlong yakin nala baki put kiba don hakani kashnong bakin blok lut bumta dari jing blok jong kini kinala baki put kala penlong yaki sao bakin poi wat shadu kiyeng breu kajing ther jong uslap bat kajing shlei jong ki ka penlong ru bawat yaki surok lai kiwa ba kajing blok jong ki muri surok kala wanra sibun kajing ka bakraw yaki pai ba nong leit nong wan bat hakani ka sngihi omdun shu ki kali ki balai banle shashilong ki surok bat ki pelau yang breu yo i bakila dap bat la shlei daki hakani ka step ki surok hi ki babun ngiyo i bakila dap daki mau pat ki ding ki se hakani ka step ki tang bagi tu ha ki surok bat kinala rai kila tu ru ha ki footpath bat samleng baru syaki krum yeng breu hang neng yo iru bawat ki pelau yeng kila long kum ki pungri dok kha kajing ther jong uniu labba lapsan kala penlong ru ya jing tua khendeu hakikat tu kat ni ki jaka kiba pun ki jaka kiba ngim juyo i menuru hanrai menta ki penmi ya ki sha kiba i tenan
watla ula ba lapsan ula ther klem sange bat ki umsaw kila dap haduk ki yang brew henrai ngi aingu ya ublei ba kamsham ladon kanu ka jingjia ka bas ngosi ka jingther jong uslap ka julong manla usnem kamtam haga poliur la ong ba uslap uba kamhe kampun sha banyauni wujuther hagi poliur henrai ka jingslei jong ki umsaw at ka jingtua jong ki khendeu kam jujia ko kumhaunu usnem uba menta ka jingtua jong ki khendeu bat ka jingblok jong ka surok kalawan ra shibun ke jinge ya ki nonglek nongwan nadu ki nongyeu nonghat ki nongtrei kam sorkar bat khamtam ru ki khana school hangning yo I baki surok rong ki badang shudap siang rong shen naga skim PMGSY manta kila dolut daga jingwan kerteb jong ka umsaw hadin bala kamrang uslap ki brew kila sedang banyami na laki jong ki ying banlek pekai ya ki jingtua bat ki jingdu no jong ki surok kini ke jingther kensan jong ulap ba mentaga step baro shi step kala penjulor omtang yaki footpath ki surok kali henrai wat yaka boarding electric kumju wat yaki umbam umdi te paralok baro katui lepoi syakabakut kublai shibun ngin saya syempat hakawipat ka video